Uba Aristotle C. Rambai, President ka Meghalaya SSA School Association Ulaong Bakinong Tray SSA Kidan Kahak Panyaki Henry Nakaliang Kasenjok Kam Ai Kanugunu Jingkashan Lenie Ban Kentho AA. Uba Aristotle Habakren Shakilat Pathai Kubor Hashalong Press Club Haba Penmana Yakutulab Baka Sorkar Kan Sapalat Nyo Hapo Kani Katayo Ulaong Bakinong Tray SSA Kidan Kahak Banyaki Henry Nakaliang ka Meghalaya SSA School Association Kam Ai Jingkashan Ya ka Jingiki Jongki Namar ka Sinjok Kadan Lagi Jong ki Kendon Trekam. Hakajing kendo jongi bad State Project Director hakadut fik jom prai August araja pusau nilayo ya kajing tip na u baka jing slam ban pelai ya kini ketulop jongi kino hikai SSA jong pernah Julai araja pusau kadai na kadau ba kini non teaching staff kidon kajing ki but puli thoro yangi ba kumba kalong nakaliang jong ka state government kalau ada ban sanction ya kapisa na benta ban siu ya ketulop jong bna Julai na do ka atusan trik jong bna Julai arajar atusau but kalau ka ek bala penlengo yangi ka association habang yo jingtip baya ketulop jongi la delay kani la withhold tang na idaw ba kadon ka jingi ki jong kini kinon sing staff oi ni na kaliang jong ka association ngim don ai ban kentho ya kajingi ki jong kinon teaching staff mar kidon ka hok ban yaki katkum ka provision jong ka constitution jong kari India katkum ka article 19 1A bat 19 1B Henry kaba pendiaw yang ikalong na kajingi ki jong ki kila pendopat ya ka hok jongi kinong hikai SSA banyo ya ketulop jongi nak benta jong ubnai Julai. Kalong kae kabakila violates ya ka provision jong ka constitution katkum ka article 21 but article laispa A jong constitution jong kari India bala krensha hang to ba kino ki nong seksnong jong kari India kimla ban pendo ya ka hok jong ki baipat ni nakaliang jong ka Meghalaya SSA School Association kadai ka association ka bala register bat ka sarkar katkum kajin yo jingtip jongi kiti biwai pat ka association kiti ki unregistered association kata kadai ka point number 1 ka ba ngan pansyai pi katu ka ba pinong ba kata kajin kershan mo ka ayu ni kumbang ong pi ngi don kita ki ka constitution ka bate yangi ya kum kino kita gija jingi ki bangin hap ai jing kershan but kino kita ki jingi ki bangin la ban ai jing kershan dak baca yang aku abanong ba ni ka association hi kejongi ka don kita ki constitution kita ki bylaws ki bate yang ni kamu kumba kalong mentahi bangin dai ai jing kershan da association ya ka jingi ki jong ni non teaching staff ka constitution jongi kamsha kumba ngom ne bangin no ai ban comments ka jingi ki jong ki namar ki don ko hok ban ki kat kum ka jing ko jong ka constitution jong kari India number 2 yang pembagila perusahaan kan mengi ki separate entity no ni mula atau apa teaching staff yang dalam mengi teaching staff dalili ni mula tu ban ba ni perusahaan pun bala perusahaan sa president baba association ke jongi gaya guidelines kita kendon kunjur constitution kembali la benrap dalam benda bi ba mengi ke association itu registered association iron kami katani ya kepada ni perusahaan ba kada dia berdan mah penuh ka ke ba ya hap lu minum lah imong ong hap shan ya nama ba kumba pila tip himeneru bagi ong ba katakan long na kada ko jon kiru kasakut dok ni imding nong ong do ya hap jongi nama ka ko lo kikam jongi ku kimahikai lu de daga jindu dok jongi